Biang lei phi. Kyndit me. Sa kyndit lei. Nga sa tiar. Sa tiar. Eh. Nga jinan phi thoh kot du. Ta sa phi kylli ngi, haba phi ji la nga thoh kot. Oh, pat kylli ne sa man re ah. Eh, man re. Ni man re pat kylli de. Ne ma thoh na wut ta de. Ta phi mut dih hano? Nga mut sa jaka ine. Ih, leh wa, ka ïarat, ka ïarat ne. Khon nga. Ade, de, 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 de. Amai. Ade, de. Por ei nga mno ong sa tiar kata lehkai sa ïa khon bynru en ktien wa rei wa lehkai na nia tu. Ah, ni ne khon nga wa bru. De re khon bynru. Bit, sa na nia nia na. Ah, leh re leh te ni ne khon nga leh re leh te. Amai, mai, kat nga ne. Leh re leh. Peit tan kang. Ka ang wa rei peit. En ktien wa rei amai peit. Chu leh re tu sa chat ha. En ktien wa rei wa. Sa mut leh ïa na nia ne. Ah, ïa ne na mut leh ïa na nia ne.